bersyukur nak Islam jong unausan hima. UMDC ke BGP Natura u Bernard and Marak hagas ngiu bulay ulaong ba number adhar umday satya uta u 666 lani uta u number jong soitan lani uta u antichrist. Hau kurwa khubor u Bernard ulaong ba u adhar uday u number u bakirpang kumalong u number mobile ka epic bat kiway kenang ban la ban itho yiki nong chong shnong kadairu karukom ban penbha ye ka jing penpoi ye lat jing yarap shiki nong chong shnong bat number adhar umdon jing dai aa bat ka jingai laong u Bernard nalor kata ula kinturu iki pat ba ki bayok jing mentoi ne ki skim sarkar ki dai ban penyaso ye number adhar bat ka bank account jongki kenang ban suk ka jing penpoi ye ka jing seo uniu MDC ulaong bahaga jing syam jong u kiba bon ki jing seo online kim yat bha namar ki pat ba lese ki klempat penyaso ye ki teki number adhar bat bank account ka jing seo hadin bala penyaso ye ki number kan weng ya ki reushim kabu bat iki kam bam sap bam ngem kum balong ki por ki ba menshwa ubernat ula ongru ba ye ka pisa jong ki scheme na ka sarkar pedeng kum ke NREGA PMAY by bam temen by bam na kabenta ki samla pule bat ki way la penpoi bai online kenang ban wanra ya ka jing kho jing suba ha ka jing seo henry ula kedo ba ka jing le jurep jong u ye ki shlem tre kam ha ki block ula yo jing tip baka jaka kan show pisa la ni ka bank ha ki babon ki jaka ki klempat la ban penyaso yo number adhar baru number jong ka bank account jong ki pat ba ki don lay ki jaka ba ula yo jing tip baki bank kila thang sendan nye ki kot adhar bala ai de ki pat ba ha ka jaka ban pendep nye ka jing penyaso bat ki bank account ki breu ki baduk kila dep ban ai yo number adhar ki bank kila ngai bala dep ban penyaso yo number adhar bat ka bank account jongki henry hadu menta ka jing penyaso ka bala pendep kalong tang san po na ka shispa ha ka jing shisha baro ki bank kinhapan pendep ya ka kamram pan penyaso ya kini ki number la benrap UMDC ke BGP ulakin turu bagi to kinong snong ki baklempat yo ya ki jing seo ki de ban let ki bank pan penti kena balade ban penyaso yo number adhar jongki bat number bank account ula ajing mut bagi nong snong ki la ban play account bat bo pisa haki yeng dak lani ki post office daga pendan kam daga adhar card la ki bank kim ai ye gajing ya trailang batki